का मछली बसने जगह ही नहीं समय डायरेक्ट apa ka khubor na po ka jala Arunachal Pradesh ka badan hane po North East India jongi ha ka bakane ka jala Meghalaya jongi ru ka don mat ka khubor ka lang ba menen ka sngi ka badai ka si thoding ar fundai tarik ubnai Oktober usnam arajar ar puwei kene ka we ka jingjia ka basosi ka ba pen pang men sim me ki pai ba na shashnong chakatika jala Arunachal Pradesh bat kham tam ki pai ba ki ba shang marjan ba katika wa ba ki ba belas ngi lan ki ba em jakpo ada ka ba tong dok ha na po katika wa ba palides ki yoki ha po katika jala Arunachal Pradesh malong ba ka jingjia ka basosi kala jia menen ha ka ba katika wa ba na ka jing sengir ngir lan ka jing sengir ba katika wa menta katika wa kala kella sakarong yong balai turu badaki hajar teliki dok ha kila super ai khamaka hajrong katika wa ba hadin ba katika wa kala yong kinsan bat kat kum ka khubor ka balai yolum na poka jala Arunachal Pradesh lai thu bagi pai ba na sasnong katika jala Arunachal Pradesh kila ong bet ba ka daw ka dai na po ka ri China ha ka bai kiteki bi lane kiteki dawai da sien ki ba penyong ya katika wa ba kidai ki brio na pokari China ki bala mod ban dusman ya ki pai bana shas nong chakari India bana kaliang chaki stabat bania ki badana po katika jala Arunachal Pradesh kila ong ba katika wa ba kila daban test katika katika wa ba kadan yo tau TDS lane tau total dissolve solid par uneu TDS menta la tablot ya katika wa ba kameng ba kasapelang ya kitiki dokha ki badana po katika wa ba bakin yap daki pau hajar teli bana kaliang deputy commissioner chakatika distrik apa katika jala Arunachal Pradesh ulah khang lani ulah penbena nokot ya ka khubor link information ba ki pai ba katika distrik badan apa katika jala Arunachal Pradesh berkum juru ha ka jala Arunachal Barokawehi ba ki pai ba ki nombet setia bandi do kha ban thi do kha lani ban supply do kha klumat namar ba katika jing yap kha makha kitik do kha ka bu jing mai ki pai ba bakin thiet ya ki do kha namar yo le se ki de ki do kha ki bala yap bagi bala ngaruh kabi katika wa ba kameng ka badan apa katika jala Arunachal Pradesh kameng nadi ko deko ay sabdo no katara na kau maglutang